Nengkong ngai kuble ki parlok parjor borok ki sngap tenat ban pek ban sngap ki sibun ki jingtip ki khubor how new channel PK tente i production. Pi hakene ko por na priang singa baha pat ipi parlok parjor borok syagani ke phang ke ba nga ngamut ban kren bat kani ke long syapang kani ke jingti bat ke jing khayi dewyong be an bat ke baar pat de ya kini ki somil be an bat haki cu por ya ka jing shalan be an yigiding bat ya urna nang ne lani hang ne hapo kerijan tia ke jungi te habang kren ya kini ke phang ngamut ban kren lani kentho ya kiduk kisuk ki rangli ki juki ki baim ha ke belas ni ka ke ba ngamut ban kren ke por ka dei namar ke jing kta ya ke yok ke kot ya ke yok kam yok jam ya ke belas ni ya ke tre ke kta jong ki briu jungi ki badon ha ke kerdan ke bakam hapo lani la bandong kita ki badon ha ke BPL te kumbangitip baya u dewyong la khang na du kasnem arja khatsau da ka National Green Tribunal te hadin ke jingkhang jong ke NGT yo dewyong kala don ke jing yakhi ke bajur ha ke lup jentia ke jungi kumbang nyela yo jing tip ngeletip ba kala don ru ke jing syak penyap jong i paradok personam ke jungi hang te hamukhep ban kaliang ke jonga ban kaliang ke jungi hiru ngimpat syai hadu katno bakito ki victim ane ki bisa penyap ha ketu ke por jing tu snem kila yo ke jing bisar ke bahok dengan pengkut no tangkata namar kamde ke phang ban kren halor kani ke subject lani kani ke phang te ke bang ngamut ban ong leng ba kani ke jing khang jong ke NGT mo ka ke pakta yangi ki pai ba girit kriya pat de kito ki break badan ha ke bor kubangi sai ong kita ki high level kisim ke buno ke kisim ke buno ban penyai tang maki ya une u dewyong u balong kanong kenti bat kaspa jong baro kinong song chnong jong gerum jeng tia ke kisim ke buno ha ke jing khang jong ke NGT bat nitip bayaw dewyong la penkit de ketrok war yo drugs uba ngila ban thep po itini baridru lada ka sorkar ke simkhia kala ban lap ni ke yo ban kem ye dewyong pade ubakit de ketrok kumno kum yo ban kem ngi ki pai ba baro ngi sekhi ya ke jing yak sahu jong kita ki trok ki dewyong bi an henrei ka sorkar pade ka ong ka penkesan bakam don kata ke jing salan dewyong bi an ti hang ni ka pau ten kreng ba ki don tangkat to ka dingut ki ba hespa ki ba don ha ke bor ki te ka high level ki ba yo jing bentoy ke na new dewyong henrei ka ke ba kta pa di kirit kriya pade kelahiar arsut kata kayo ke kot kakayi ke peteng katrai ke kta namar bale haga caka ban yo ban ya trelang ban ya kamai lang ban imja ke polang la kejit lut la yo lut tang ya kite ki we ki ar tenaga ni gadau ki baduk kidang duk kidang ngam susu bat ki baru spa pade kidang rispa susu tene gede ke we ke bang ngang adon ban kentho ban ngang adon ban ong persai ke sorkar ba kajing fil lene kata kajing le jong sorkar ke ba ni kum ki pat ba ni ngam la ban priang ke te ke ba ar pade halor kini ki illegal sawmills kumangitip ba hang ne po jang tia jungi ka sorkar ka ai permission tang ya ka tai ka klik terchi industrial estate kebadan te klik terchi jing tip ke bang ni yo kalong ba kat ki bakwa ban set up lene ban sengi karkhana odding jongki kila ban apply ya ka permission la ka permit bat ban bu hang teke hapok ke teke compound ni area ke bakka ka sorkar lebu rekum balong menta dari pe yang teke don tang sausan terli kita ki sumil ki balari oknas de ka sorkar kat bade ki spa de hajar terli pat de ki badon sabar jong ke nega compound
ki peniyat ialah ki jong ki karkhana ki jong ki bar kini baru letip ba ki gilong ki illegal sawmill be te ngam don ban onge halor kani reka we ba ngakan tu ka pade ka bakta pade ka niru ka kta iki pai bai bar ka kta sikade ka meriang kasaudong saukun ka niru ka long ka we ka kam sop ka bapen mentoy tangi ki we ki ar tangi we ar phi mar balai nga ong kumta hato KR department jong ki forest mo namar hangni jala jongi ka state forest department rukadon bar ka Giant Hills Autonomous Council forest department rukadon ti hato gini KR department kemiyo isa ya gijing don jong ni illegal sawmill ngitip syai ba kitip hendrai ka pat de ka ba kile kadon selendet pat ke let's say gini ka sawmill ki aye ki chisin chimna ni ngimla bantip ki ai chisin chisnem ni gela bantip ngimla bantip ki ai kan no ngimla bantip hendrai haba ki kimla ni ki pat ba lane ngitip beg ba kadon ka ke selendet te ngitip ba ka khajna kan le ka sarkar kan kalong tang kito ki ba issue permission daga government daga sarkar ti gini ki balong illegal baro pat de kamyo tak sa sarkar te kato ka pisa ka bagiyo sop na gini illegal sawmill badon hapo ka distrik jongi ka lek be siya ka pala jongi to ki VGR ke to ki head officer jongi to ki department di bopher te de hang ne king nga ong ba ka kta si ka de ya ka yo ka kot jong pai ba bari ka yo ka kot jong sarkar namar ba ka jaka ba ka janakan lek ka sarkar ka lek tang si kitu ki VGR ki head officer jong itu ki department di badon hang to ni si kitu ki minister in charge ki bade ha kitu department ke te ka ne ka de ka jingute ya ka spa ka jong pai ba bar su ko we ka ambut ban ong kani ka illegal transportation te kini ki karkhana be an gi bang ong men ni ka sawmill be an habaki pendon kam ya ka to ka products ka bemi nang to om de ban supply tang hapok ke distrik ni tang hapok ke jela jongi ka ba ka long bagi supply sa bar jela te ke jela jongi ke distrik jongi ka long ka berit te lada nyim kaya gani ga member yang lani yigi dengi sik ki bau bleu la ayagi namar ban ot ka simportang cismi weu deng ba lalut tang ban pen he persan itu deng pak de don kam bagi peusnem te lada nyim ya tengkai lani nyim yo kor kan sa poi ko por ken bakin sen lenlut kilum kiwa bakin du jai no ki khlagu tak umta ter te ha gajing ide bat kini ki karkhana ot deng mo ki bangi tip kum ki illegal sawmill namar ya mentahi gidang long illegal te ayu ngadon ban ong ban kentu ka bening kong ki try jong ni karkhana ka bha ki bukan register no bar ga government ha ki cukup por ga government ru ka dei ban itu no ki ban ailat ki bagi register kenang mambakir kin sngan ga ta ka try ka ta ka jong ki bakin light nang kata kejing nyu be ai mo ne ha ki cukup por ka sarkar ru kan yo khajana ga te sagawe pat de kejing thang ranga be ai ku bang letip ka sarkar me khalia kala khang ye ga ban thang ranga be ai dan bantang ranga bar ha ki cukup poru ye ga ban shalan yu ni uranga nemar ku balong mentapi uranga hi de chu tang uta ban pendon kam ban ya berpendon kam ki beduk kum ta ter mo ban pendon kam kirit kirial ni ki beduk besuk kum ban thang ranga ban side ding lani ban shed jing shed kum ta ter kum balong menta chaki factory ru le tu ni uranga usapla ti wat chaki factory ru badalorang taru chabar jelar gedang supply te kane ka way kalong ka kata hadu kata ya ka khlaw ka ta pok ni distrik bar pok jela jongi mar be gideng ki badang ri ru lepom na phang on khen chu kita ke jai ding lepom na phang te ki jaka thang ranga wi gamot ki deng barok lekum barep kata rukom rep ke ong rep serti tin jongi mo lani kata ka jum cultivation kelalong thik kum tu hagi jaka ki ba itu ginong thit khlaw ban thang ranga te ganeru kalong ka bakta chikade ye te ya kan neru ka state forest department bar ka forest department juga JHDC ide berchim khia ke te ba yaman tahi kimle ye nyo iba man ke bit ki trok ki renga bi angi sahu ta ba gitu ke badai pe kileman la kitur ya nya surok te kimler na khlaw lada kam don ka ege celendet kemur itu ki kali kit renga kim yo ban jai yang tur ka pau teng kreng ba
kakajina kam leji sa sarkar kato ka leji situ ki kato kat ne gitu ki forest officer ne gitu ki orang ba ne gitu ki badai pe ya kato kam te kanne ke dai ke bakta jur hadu kata ya ke jela jongi badai ya ke yok ke kot jongi pai ba nama nyim ya yok salon sarshu yok tang itu ki VGR te ladang nilai kum ne cukup ne kan sa kapoi ke por ba ki briu ki ba shong ke basa ha ni distrik jongi ba ni jela jongi kin mat ke jing sosa jadi kalian jongahi jengmut jong hang ne omban penthut penwit ya ka khayi ka pateng jongno ya ka kamai ka ji jongno re kalong ka jing kentu lara dei bang asyumi ka action ngan file sendon ka PIL ke re kam dei kum ta re ngakren ombang ngakren da kata legal lo re ngakren da ka moral lo khnang bang ngin ya sngew thulang ngin ya tengkai lang nak benta ka pateng ka bansawan